Kajing puli na kitab u Ezekiel nong itu lupa. Utrayu ong kumni. Mapi kakun ubriu tu sngap ikabanga ong. Hapi wale persya kembali kata kayeng ba persya. Taang nyala kesentur. Matoba me kata kabanga ay hapi. Tiha banga lapej hakmi ladon kakti ya kabala kener changa. Bad hakmi kawai kakot keli balatho kaladon haka bad ulapli ya ka hakmat junga bad kaladon ya ka jingtho shakmat bad shadin balatho haka ya ka ktien ka jing yam benyau bad jingyam susi bad ka jing korden teu laong hanga to khonu briu to ba me kata kabala ai happy to ba me kane ka kot kli bat khilej to kran hakipaj Israel kum ta ngala ang yala ka sentur bat ula ai hangai kata ka kot kli mangan bam teula ong hanga ko khonu briu to bam ya kane ka kot kli banga ai happy to pen kadang ya ka kpo jong pi daka tengala ba me ka bat kalalong ha ka sentur jonga ka bathiang kum kangam teula ong hanga ko khonu briu khilej lej ma phi shaki pa Israel batokren haki daki ktien jonga kaktien jong utrai kajing pule naka gospel bakhuat katkum Matthews kalenong kabaning khat phra kadkhot kabaning kong hadu basan shipho khat ar hadu khat saw ha kata kapor kisenran kilawan shu jisu kilaong wei bakrau tam hakahima kabeneng jisu la khot ye wei khna bodlo peniang u hapdeng chungki bad ulaong shisha ngaong hapi lemda pikala badlong kumgi khnaren phianom yo rung hakehima beneng tejar ba penret yalade kum uneu khna utaken ulong ubakrau tam hakehima beneng jar ba pediang subha ya kum uneu khna hakakerteng jonga upediang yanga pej ba phin iben ya u ya wei nakine kibaret namar ngaong hapi baha beneng ki angel jongki ki khmi barbor ya ka khmat ukpa jonga ubaha beneng kumno phi perkhan ladau breu don shispa tali gilang bron bat kawei naki kayat sakama hatu enomi ino yaki khandai pho khandai halum mandai wat yakala sakama ladau lap yaka shishang ong hapi un khamsuk man ya kane kawei baniki khandai pho khandai ki bom shem la yat sakama kumta kamlong kamon ukpa junga ubaha beneng bai wei na kine ki baret in jon no ka gospel jong utrai